Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kaseng Hanyo Trap Integrated Territorial Organization menta kasing ka pratarig ulaber arhajar arpulai kalapa ada ka kerwo ki seng san hima sima ki bakantop ki National Party bat ki seng riulum bakim dei ben penbiet shu ki patba da ki buj sianti jongki kahito lingba president uba don bok takhar ula ai khuble ka seng BJP bakala phla bakala penthami da ka ba ong ba Meghalaya ka dei ka ba bam saptam hanre ka jingmot chalendet ka dei tangban krong ki vote Hito ke yang namar kari, ke hito ke pha kani ke korwo, shabaro ki National Party, bat ki Regional Party, jom ki Political Party, ba ba kim day man le kai shu ya ke emotion jom upat ba, namar ke hito ke don hasenda jom upat ba. Balai ngakren kumta namar ba, pila ihi menakani, menteri korbari, Amit Shah, hagajing yalap election, hatura ulak keren, dagabakentho. Kejela ka Meghalaya ka dei ka babamsap hangtu hadian cisngi ka hito ka bapengor ka balong ka watchdog na kabenta ka beri nyo trap kala tho deka memorandum lande deka ka dorkas ban pan jingshai na menteri korbari bat bandawar ya ka CBI bat kata ka ED inquiry hapok kejela jungi bat lada umla banle umta ka hito kan ai deka defamation case yaki tadang menen pat nilai i ba lingba ka BJP lingba vice president jungki ula om ba ka jingkren ba ka jingkentho ka BJP ya ka jela Meghalaya ka dei tang ka jingkro bot sikipat ba tangina ka liang ka HITO ngisngo kumne ban om ba kublei shibon BJP par kinong trikam jung ka BJP ba phila pensai ba phila phla hok ru ba ka dei tang gi jing khrau bot kumba ka hito kla de panchai skipat ba ka BJP ka kontho namar ba ka kwa vote hapok ke jela go jungi ta sesen ni ai khublei yepi ki BJP ki ba phla hok ba phishuan pembi lani phishuan khrau bot hagade ka election ka bladep ta ngiru na ka hito nisngo ba kamstan su ingi ban ai defamation case yepi baldei ba phla hok te ngi kentu iki pat ba nong song snong go bring nyo trebat ke ya ka jela Meghalaya ko pra ri ba it to long ki ba husiar to long no ki ba start na do menta philai hi ba pe ki politician ki nang ban pembe tanga kermen ba kumba phi na ki katto kan ni ki consensi kila peni ba ya ka jing start nga kermen nang ne sakamat ngin long de ki ba start ba nginum nge shu ba nginum ngop shu hakino gino kita ki ba kam ya lede kum ki politician namar ba ka jelahi ki don kam ye ki statement bat ye ki riu idri ki ban ya le na benta ka daw ba jong ka bri nyo tra bat ka jela bro ko we kahito kalamaham ru iki sengsan hima sima ki banari thor bakim de ban penbiet biang sa shisi ni ki pat ba ka briu hnyo trap yo lada ki pat ba kin ai ka jingsneng da ka bating bat ban pendu jat sendon ye ki seng ki banari thor bat ni buru ka jing maham sechisin ya kini ki National Party lane kita ki party rithor bakim deishu ban wan pembit lane ban wan kro je ki pat ba lui jong ka brih nyo tra ban jong ka jela Meghalaya yo kini hi ki pat ba kin ai jingsneng yapi daka ba tenge daka ba penduk jat snon ye ki National Party ki ba pher ki ba nang tang ban kro pot khublei shibon shejarmo